Kendiat sengi hai kini kita yo belalet bagi beriu na kasnong sakoi kuna kilet ban ujor deputy commissioner kariboy da kabada waru na ubu dewan penlong ke jing toket halor ke jing kendo bam sap na ke jing bom pentre hok ye ke skim RI DF arhajar RPR NABA RD bat kepala pau pertai ling ba ke jingwat right to information no way usamla obade dari boy district kumta apa simkia halor ke jing ujor de kiriu pat ba udisi riboy ulah batha iki magister makin let syakate ki jaka nakablan penlong iki jing toket kanang manlap iki jing sisa baro habaya dei bar kate iki jing hiar le jurep ki magister syakate ki snong nakilang ki katto katnengot kiriu rang ba kila penpau iki jing kemen namar ba kila UI bo udisi ulah simkia sisa halor kate ki jing ujor de ki pat ba hakamit jong u bat kibalaong makane ki jing wan jurep de ki magister pakate kakam keno bamsap ye skim RIDF arjar QR NABA RD kan sapa perthai Hadin kebangi la lekbu kumtu ka komplain hapo office jong DC nongpo te nakaliang DC il apha la induce ya tu ka komplain jongi ban le inquiry ya iwe additional DC jong karibhoy te mentaka singi arba khandai tarik kila one visit kila on jungo sa kajaka kaba ki pantry kat kum kaba people hakatu ka report jong RTI te nakaliang ki DC kila awan rengkat lai songut bat kumjuro napo soil and water conservation department ru kita poilang te kila visit spot hapo site jaka ba ki pantry katu ko project te ngikarmen ba lang ba kajing simkhia jong EDC kajing pha bat jong iban wan inquiry kumne kin sale ya ka ba day hok bat ya ka ba bhae bat ya ka ba shai ba kin long kin inquiry hak ba long ki bade hok ban yo ya skim kemut ai kin yo ya kata ka tinmentoi ka bakide ben yo te ngi karmen ba nakaliang dosi unsa simkhia shu kumno ban dang le ke badan kam bat nakaliang jungi kum ki nong snong baro ni shania ni karmen ba ngin yo jing bisar ka bahok bat ki briu jungi ro kin yo ka jimentoi kat kum kadon ka jing bambek kat kum ka report ka ba hadin bangila submit ka complain hapo DC office rengkat kadu ka report jong ka RTI report kadon ka jing ai biang ka wei ka report pa na po ka department jong ka soil and water conservation sapo office jong DC di hakata ka report kalong ka ba ngim suhun kalong ba kaya pair na ka report jong ka RTI baki ai na po ka department jong ka soil and water conservation hi kalong kaya pair ka don ka ba ila convert na ka kerteng jong ki ba don hakalis hakar report jong ka RTI ru kira change sakiwe pat kibriu te katangi don katangi la bu jadi komplain la kajong pat tingi karmen ba EDC insa simkhia halor ganeru hakano karukom ki le sigidon kita ki guideline ne ki rule ki bakila ban le komta te ngangit manakalang EDC kinsa page ke badi bende ngidon hi ke jihun bat ngi smo tenat ru ba i lawan dala de hi le additional DC jongi bat ila lek ru haman ki jaka kiba don handai dang don ka to ka ne ngam lada le se i karmen ba in visit habro ki jaka bat nga smohun ba ila poi haman ki jaka janman baro ila poi te ngi karmen ba ka ka report ka bi insa bu bat insa panmi le se kan long ka jihun ru nam ta baro ki pai nong shlong bat ki ba don kerten hak ni gaski hadin ka inquiry le jong kami ka jingwan inquiry na po DC office hadin ba kila palmi ka report lada kadon ka jing bam suhun na kadang ki ba na kadang jungi iman se ban sim de ko kisen jamru ban wat de ko ki tempi kumlo ban ja chikma ngamut snang hani hi tem kadau ba sa snang hani de ba ki mut den mutik ki hate hapo namar hate la den man swara arsin tabar kani la long lai
dan namar daden makna ki kumtar kaju hi ka long ka sle ka dap ka te poi bek chap thar ina kata ka daw se nga ong kani ka kam tang ban ban tui ki lok pendut nga da pisah nga ya tik nga se ni ka kendung den nga hani ta ka ya hani ro penbahan nga kani kenang balaj bahap juga du jam chate chapar baca ni na lale ni ki perlok ki ba e patar harum tong udul tong diu tong uswe tong chmi ter Ini kena laju lagan ni na lahe amar da di ba marle bahai kini ong kini barok cha rum du ki namar ka khap ra ha du chate chapatar bahe chate te koi sampli namar la da legal tu la po kini ko marku ka te hati chaki ta daw si hab kwa iban jo jaka den bat kena ni babha tela Jemut ke kani ke layuk dak skim nama. kani Menteri kamu skim. marde ka skim kani bacu tit ngala bisa di hiv Yang ka nama. au Fitri dak besar aja. ah te ba jo ha ka RTI te ong bata ka skim ro kani la dep la dep tre la dep ai bisa na du kanyo teri beni bokra ajar arfu Lai. arfu lain sound arfu lain man tu kani mi ka kertiang ha ka banungkong mu ke jong dul jawan but kertiang sunga jong diu jong uswe jong kachimi hadin pate pau ka ha kertiang sunga pat hadin RTI. ah RTI te elang i kita jong udul nga udul ro diu uswe kachimi Dadu meta dak besar bono pelai nama RTI pelayuk pak yon. hano jo tiba marjo se Sini kamera. kamar esa nak ni de kat kum pau kan nom tu hai tu Jadi galak kat. Anak kan pra. Sungcen kani. kum pau hani ka irrigation kanal nomor bakhandai yo new 2000 ruspa desa kawe pat hani ngaju ijaka long benden pau ka sisi irrigation wear nomor 9 hi pau ka arlak khat prahajar sengchon ka nomor benden rodon kami ban sna kani nala rodon kami hani katung ka pau hani ka RTI su ha uni vendor ne head mistri ne ni ba lau lengdo Tokat akam kapat dep. kat kam padep te tarik bala penlai pembohong mene ka dekat nyu tarik bene ba pra hajar apelai la penlai kini pisah kum ba ai kini ka RTI Idong yo kan ka skim ka department baka sukar ka ai. Ni la ya up stay bro cisngi. Te kita gi bor jong ka an gi bowan man yurip man ta kasngi bon pitch fil nrekim klemwan hak jika jungi. Te kata ka skim ka ba katkum ka jing jo jintip jongi ba kata ka jaka jongar ul ai kertiang hawai. Hau ba toy maring. Te katkum insyak mengelap ngir kene ka skim ka department ka ba poi manta ngir ngimtip ha ka banongkong te naduk bapa ku tu ka RTI te la mi ka kerteng jungi dengi layak baro sisi namar ki ong yawan dasing reki klem yawan penpa nak benta jong kajing up jing stay baro sisi mahanta la poi hadu kat no bajie chu la poi cha ar bajie duna dengi la thak ni up stay jaka ban kinwan sta cha jaka ban pentre boklem pentre kilit chawai kat kum jing pakat chunga imat ba de nakajing le jong mak chnong namar ba uyalam sata jika gi bladep tre sa jika gi mom patre uklem yalam insya kat kum jing sha la de benwan sti tang